Ka lempung lekai bol bala peniat da ka United Democratic Party Youth Wings Maulong Sop Circle la penwai no ya ka menta ka sengi ka khatwai terik naitung Hamadan Lakhar. Hakani ka sengi penkot lawan Bansaki da UMLA ka Mauplang constituency wa Eugene Lengdo kumukong san, haka jingdon rengkat UMDC ka nongpo constituency wa Balajit Rani, uba dan bok kamdej Presiden UDP Ribhoi District, lembat ki nongkit kam jongka UDP Youth Wings Maulong Sub Circle, lembat ki wei ki Balasaki lang haka teka lempung final. Hakani ka lempung lawan Bani Shim benta hadu laipu arteli ki tim jongki Shenrang, bat prateli ki tim jongki Kenthai. Haba phaipat syaka jingya kun final haka teka sengi kila long haki ar benta, kata haka kelas step la lekai daki kenhun jongki Kenthai, hapadeng ka lenti jam persya ya ka Maulong, haka baka lenti jam kala penlim no ya ka Maulong da arla not, bat kum ka ladu haka teka lempung, ka lenti jam kala yokur ya ka song pisa basan hajar tingka, rengkat ke trofi. Haba phaipat syaka kenhun jongki Shenrang, kalong hapadeng ka Krok Sports Club persya ya ka Umperdong Football Club, bat baru ar kita ki kenhun kila kut haka jingya khat, da ka ba kila yo bantep da ar la ar gol, bat la penlong da ka jing shoot tiebreaker, haka ba ka Umperdong kala job ya ka Krok dan Reulasan, bat kum ka ladu haka teka lempung, ka Umperdong kala yora ya ka song pisa ka ba shipo hajar tingka, rengkat ke trofi. Kinong ilaka football, haka jela ke jongi, kumalaong menes kemat, baki buon, ki blami na kani katay, bakam tam na katay ni ki kendong saudong, ki jaka jong kameghalya hi baro, ki day ki kena nanong kendong, ki blami kemat, na kajela, bat ki balami kemat, negeri India ru ki day kena nanong kendong. Dengan penseluri ladi, bangan let keleng saudong, kajela, bangan let sakhi ki jinglakai, bangan let aimen sim, kamtam ni ki kena, ki samla ki jongi, namar kasap ka pong, ka jong ki jong kajela ka jongi ka syong hano si ki tan nong kendong. Si benta bang ong mene ngasohun ka mensim bang iki lakai Kenthai. Umday hapo sor shalong, ndray hangne hapo Lakhar. Kajing lakai football kabay day Kenthai ru kam day show kabay show lakai melen. Kumbalong menta natin nakatan jongi kidan kumba lai samut kisamla Kenthai kibam lakai hangne hapo jala jongi. Hendrai kilakai syabar ke jela, bat kiwanra ya kamai ke ji, ke jongki lingba kani ka sap ka pong makidon. Laka ngai ben ai kublai kamtam ya kani ka UDP Youth Wing, ka ba pelakai kini Kenthai, kadi ke jingalang ke ji football, namanta kini Kenthai ru. Ba itna ru kalong ba hadu pratili ki tim kila isim mata. Kumba pitip ka football kadai ka way nakalat kamay kadai ka way kalat bola banwanra ya ka jingkala hakalang yeng long sem ka jongpi. Oh na sulit kasi kerban ba jong ina kamay makan long kajing mentoy na kabanta jongpi banya pesata đây đi menang baki đi bak itu sementara itu bak ang mo to la đây mentah kejar baling kwa ban khot ye ba Eugene Lengdo belong MLA badan buram jingi lama wadi ngai le ka wat bet uba ga Meghalaya kala penmi prathai naga banta jong ga jait mere khasi khara bat ya ga jela Meghalaya barakwai kanam ga kerten gi baro kitip dan shumana manubam tip ya ba Eugene wat Prime Minister badan buram jingi Narendra Modi open bena ya ga kerteng ban ba wan ha Mauplang ya ga kerteng jong ba Eugene pitip hadu katno ga kerteng gi kalong famous kalong very popular amdei tang hapo Meghalaya Henry ha ka ri India hi barakwai kapor kanam sya nga Henry ngapan pau kum wei na ki para
Mah nang ya trelang jong ane kadong ka than ri boy hang ne nang ka man sim jong jing long lak kloi jong i ban wan ban yugjat ban wan ban mikmat ban e khndo ban e syam bat phi idan la ka jong ka agenda ngani thu e pi khnang ba smit pin mar ban ka ta ka long anda bangala kan ta ka kren si yong ba ngan wan provided ngan wan tang highway kendan bagata ka long ba bagi player ke banile kai hagidi kisni ki deben long ki lokal yang lada gide ki buana sabar jong garib hoy ki bana shalong ne nawai ong ngam da sultanat than yo balai namar idan laga jong gar kum prakhat jingi ba ikwa ban iya ki jing roi jing kiu ba ki jing klan ki jinang san jong ki le kai ki bani ki lokal